Ka AIR FM Jongpi sa Chisen Pat kapriang sa ubahay pi baro kinong sngap sa ka science serial. Shakalasha. Ka AIR FM Jongpi ringkat ke jingetri lang ke Vigian Prasar Noida bat ke State Council for Science, Technology and Environment Meghalaya hakani kapor kan wanlam sepi kinong sengap ya ke science serial Shakalasha. Bat menta ke step ngin pensengau sepi ya ke benta pasau-pasau kabala ai kerteng ka artificial intelligence bat ki jingsakri pajba. Ki benesim benta hakani ke program kilong iban kersan karnayor I lamprang sengi nong put, I riju dia renga, I roserin dekar, bat I krau perkat tangkiu. Ya ka skript, la pinbit pinbiang da Dr. Anurag Sharma, Dr. R.S. Yadav, bat Dr. B.K. Tyagi. La pinwandur cekakin kasi, da I Richmond Karluki. Minta kasengi, hakani ke benta pasau-pasau jong kani ke science serial Shakalasha. Ka jings ngautu capang ka artificial intelligence lease kalalong ke basai hapi ki pasngam. Ya ka jing terai kam bar ke jing don jong ka lala ban yo I hajan baro ki benta jong ka jing em jongi. Minta nila yo ban le kemen ya ka jing mentoy jong ka artificial intelligence. Minta da ka jing pendon kam ya ka artificial intelligence ngilala ban penya ya kirukom ya kikali. Kiladon ki jing persang ban bu ya kikali bom don kam nong nya su. Hakikat tu kan ni ki jaka kidon kitrok ki bala penya da ka artificial intelligence. Ya ka jing kata ka artificial intelligence la yoi ha ka jing pen ku ya ki AKA ka jing pen kre bam ka jing thiet ya ki tiar badon kam man la kasngi. Ka yadi ya thiet haki mobile phone bat ki baji kti jongi. Haka kam sina dawai bat ya kitiar bangi pendon kam man la kasngi la yoi ya kejingta ka artificial intelligence. Ni yoi wat haki yeng bat ki office jongi. Lada siem ya kenuksa jong ka boarding electric haba u Thomas Edison ula kren ningkong sepang u electric bulb. Ya kani ka kam lara saka yeng syari da ki briu bakai umpenyang. Hakitu gisngi ya ki syarak bame da ka umpenyang la pendon kam ban ai jingshai. U Edison ulai kendu bon giding pengkyang bat bon ki briu ki mut baki syarak umpinyang ki kambha ban ye ki electric bulb namar ki mut baka boarding electric kalong ka badon jingma bat kala ban lam saka jingyap. Pitip na yam babon ki mrau batray haki yeng ha Amerika ki yap akapor baki tangi ki syarak umpinyang. Tangba manoban salya na kabentajong ki. Hakabakut pat la yoi yaki electric bulb aki surok bat kini gidang yat kam hadu menta. Menta kala kamsuk ban penme yaki. Sumbut dur kumno ki briu ki sengau hakitu ki sengi. Kajuru kalong hakabai day berkejing pendon kam yaka artificial intelligence menta. Menta kasengi ngin yakren cepang kejing pela naka artificial intelligence bat ngin persang ban wengi kejing sengau artatien halor jongka. Kong, pite piang bakanika kam doktor kaya bah menta deh. Hoi kini ham? Ngate ngasngo bakanika pertai pementa de pi ngidawa bahai kiri sampang pi computer science. Ka degree doktor te kamanto thanchu pi. Le pi ong ta ham? Ngom ta namar bakiniki ek baki doktor kin le te on salia no dekniki kor ki bor barki tutu bot pi. Ka degree MBBS te kan sanam to thanchu pi. Ngate heb ngasngo bakiniki kor ki bor te kila tang manyarap yangi. Ka artificial intelligence kala banyarap kibrio tang ada kibrio kishim pentre kam ya ka. Haba haki jaka sumar kile ka ECG ka ultrasound ka X-ray bat kiwe ki de na ka benta ban lab ki daw jang ka jingpang.
Tang ba, dalili ru kin am shimi ka jaka ki doktor. Kumno kata kalap long mo? Kata ka di gajing shisha te heb. Matrai ba pi suntu bakala pi kongkong. Mano pi ban penrong yek tagi dakta kor komputer. Mano hiru ban kimi yek tagi dakta. Istang kini ki computer scientist ikan. Kini ki jai kam te ki dei blak le dak artificial intelligence pi bat le kini kor kom ko stat ba. Kan sepoi pi kapuar ba kini ka artificial intelligence kan sakan idot pi kini kam doktor. Kamut ba ki doktor baru kin seduk kamlut? Kan sonong kom tahi am. Are? Boleh gini armut adu kata-kata. Ihap kin pa. Iong ba ki doktor baru kin seduk kamlut andala tri kampura ka artificial intelligence. Ngati ngas ngau ba. Kani ka artificial intelligence kan nyahap. Maka nyarap susu pi ku di medical science. Ha kajing shisha kana yarap penban lagi kampus beriau kan. Ke bang yo i mentar kalong ba. Haka jisna ba jelap thamai kita wai ru am. Kani ka artificial intelligence lay kanang persuk susu pi. Kam dei mo pa baka artificial intelligence kan kini lut iki kam ki jam. Kumbang isaki hadu mentar ti kun. Kana yarap man persuk penban kan. Am kalong kum ni kan. Haka jaka am mi tang khandir ki mar ki dawai. Kalala ban mi khambun kan menta. Oh, kum ta shisha mo? Kajing yo nong ru te kanang buan kin hem. To na dodam kin kongkong ngis pen iya ka jinglong bat jing nguru. Ngam dom pi hem. Ka artificial intelligence ti kan amla dai leiru bar simno e jaka ki doktor pi kun. Tang ba kala pi ma ban simtia jaka jung doktor bam ler kam kan ka jaka butre. Kala ban long kum ta. Kanang yarap uba unle ba hiken ya kam. Tito tok he mandak he. Iten ada ka shangi barol ade de ka pod isha. Pila de ban pan jing rap na ka artificial intelligence pi. Lesi kan sapoi kapor kum kataru mo. Kani ka artificial intelligence te kan saya rap bermain baru kicik ia bagi beri kimat mentah. As hukum ka syarak jadu jong juni pi. Ha mental ese ka sung thamula. Taba onda poi kata ka por kan salong ka jing shisha ka bangin amla ban im khamaka. Mano kum tapat balawan. Api meng plinga ka jikang. Hei, iba, piwan sini ma? Hoi ken bandam. Are lam. Ale rung se. Ti pidang ya bun kam ne ba. Ni siap yang hi baya yo stilut mentah kasi kum ne. Are ilam. Pitam na do ne show on one ma PM. Kini gida ya crunch pang jing mentoy jong ka artificial intelligence kan. Oh, badang ya keren sapang kata ti. Kadun ko wi ka banga kwa mane thu epi. Kay kata mo ba? Pila jiyo ngone am sapang ka baby X. Kay kataban mo? Ngati nga pa jiyos ngo pish pang katate. Kalung kum ni kan. Udan we start science na Amerika. Ubala perkat ba balingim dan kam ban pen pau ya ka jing sngo jong iklung. Te ula job lam ha kata ka jing thamu jong. Hoi kang. Uniu start science ula scan ya ka dor khmat bat ka jing sngo jong ka khun rit jong u da ka jing arab ka kamera. Kamut ba ula record lo di kita ba? Hoi manda. Ula record ya ka jing sngo jing pen pau ba pher itai klung. Kajing puk sam de bat kiwe. Ula tap yakini ha ka core computer. Ulale kini baru ada kajing rap ka artificial intelligence amlam. Hoan. Ha kani ka rukam iklung ilala ban keren bat ban jubab yakijing kelni. Kepasutanat kata. Tang badan kawi kajing keli te ba? Ka igata. Ngama ban keli ba kay mo kajing mentoy jang kani ka rukam tri kampan? PE kani ka di ka bangi ong ka machine learning kan. Kani ka penlong yaki machine bakin dan ya kajing start. Kidon ya kabor ban shem ya karai na ka ka bakimat. Kamut pada kajing rap jang kedur kemat baby X. Lala basna siwi pat iba longkup ibri balak banyak keren mo. Oh hoan. La ban yo perlok kan ban ya keren ya ka eru. Kamtam andala temen kajing long marway ti ka dei ka wepi na kajing baki priu ki mat pha gini sngi ki bamenta. Kamot ba da kan ni te lala kan ben ong li suk no ka jing long marway dai. Hoat kang. Kata ka dei kajing mentoy jong kani ka rukam trikam. Mentale kilami ki bakam thama shu am dai lam. Hoan. Ula dan dia sauta o Mr. Simon Ru. Oh, lada.
Ngambakla udah itu Robert ubala bentem ya ke surgeon Roy kat kum ke jingkwa jung kibreu Hoan. Aku nak kum apa orang melihat mentah. Pi bandap kalong kum ni. Ya buan jat ki surging tam la thep ka system jong u. Namar bo uni robot udan ya kata ka jingla baki khot ka machine learning. Usngo thu bat tem kat kum ka jingkwa ki try. Ula apa ni amba bantau ki ni surgeon Roy betamai. Hoan ula. Aku nak kum ula ban le ka ni pat ma. Ula ban thau ya ka surging rai bathamai halor ka jingla ban khle lang ya ki babun ki surging tam pin sngolingo la da ngania thu ap ka we Ke kata ba? Mr Simon ula tam ha ki babun ha ki concern Kata kada mo, kimla ban ong ba ka baru kalong kum ka jadu. Ada tap iki data ke sistem ma. Ki kena samla mentah la de bin phai shakani ka banta kan. Ma. oh ha ki ni ki sngi ki ba mentale te ki bun ha phi ki samla ki badan sap ki bala phai khmat sakani Ani menurut ngim cupai perkhat ban poi hadu ni pun. ta ken kong pitem ne amba uniu Mr Simon ula la te ban hikai ya ki kap tu ka ni ki benta jong ka September Haru kata mo? pin sngolingo le se ban te ba uniu ju Simon ula ai kti ubri bam dan kti sure mat kilas dang ban thau surging temru Ni kamu kata kelak menang. uniu ubri bala du ekakti ula yo ekakti bala shushna daga jingerap Simon Hakanu ko kam lam mulai ram kumta. Pi uniu ubrio udeu baju tem drum menchwa tang bah ka wei ga jingja accident kila hab ot no ekakti jong u Oh, nuduk kata kapur mamut menjelak si bentem drum. em bandam wat lah din bala sumari u ula dan bet ka jingkwa bantem na marba ka de ga jing sultana jong u hi henry shim lala shu pan Tike ka ba Simon wala lepan. kata ka kti blashna daga jingerap ka but jing start u Simon la pendat ya ka ha utau brio Tangba ka bor sung tuak kata keti te kamdan si amba. Pite bandap ka phla ka long baha kata ka kti ki don ki jing trekam kom balong ki dok sa basisha ba utau brio la ban pen ki be ya la ka kti Kamut ulala ban tem drombiang. hoan pite ba ka don ka kerteng bala ai ka ni ka kti Kakerteng ayu mo ba? ya ka kerteng la ai na ka wei na kinong ak ka series Star Wars pila ban antat ka dei ka e kata ka kerteng thrai Oh, tu ka deka tu ka Skywalker ba? hoai bandap ka dei la ai kerteng ya ka Skywalker han Kijimentoy na ka artificial intelligence ti. Labun bahama lam. la asu fi ban nyo Banda ong hakaliang ka sumar pang le te molam kila abun bahapi. palat hi Ayo asngau di pi lam badang sian Udan uta utrai keluzan bagi kam bahama mentah. Dai. oh hoai ba Dera ba tu balak pendon kam hutut pis. hoai udai uta Uba mentoy ka no kurukam mo ba uniupan? unia kan manda udai ubayele persya iki perjong Kamu las na yoni ro daka jingarap ni ka artificial intelligence hoai haki karkhana na pharmaceutical lingba ka jingerap ka artificial intelligence lalap iki rukom sna rawai bathamai kataru ha ipor baling kot bha Kanika artificial intelligence de kau yarap hin penstat ikam ki jam. amtang baka penstat kong henry ka ai ki jingmi badai bet thik Dah ka artificial intelligence ti. Mentang ila dan ikitari balong smart bahama. hoai ken ba ki dan digi fridge ki bapin mi mentale ki basu thu bat paja bha hai benta badan ki bam bala khamsa khamslam Ni mjupoy perkhat mo bandan kini haki por ba menshwa. ta ken manda kini gi jat fridge te kila phi ban khen kanu ka benta ka bala e khamslam ya ka bam kum ya ka don ki jhor ki jingta bat ki wei Ngakan mau baldan ba yathu teng hangi menshwa ti. Ba kidan ki fridge ba I order ki dukan di marbam. Haka ba day bat ki ek balut haka fridge. oh ki dan ken gumitaru kat ban poi hayeng la pen poi ye kini ki marbam ha khmat yeng Ya ka jing siu pan. wat ye ka jing siru la ban siu be na ka bank account sha ka dukan Ki baro kila sulang otomatik mo mentah. hoan pitip ne am kong kala don ko wi ka jing java so thamula bha ha po UAE Ke kata mo ba? ula don wi ubrio na India ha ka por bulet sha UAE ula yo e ka chalan ban siu ya ka kuna na ka benta ka kamsnio Ula le ayu ma. lawan ban ai ka ta ka chalan do ofsar bulet bade uruban Ki Robert klalong pulit ro. hoan Te la don ka jing de ayu ma ba yu ta ubana India bu ta robot na UAE. kalong kumni kan mandam da ka jing bakla utau brio ula le ka e ka ba klem poi perkhat bakan long bi an ha UAE
Ani teh kanu kuru kam bat lam. Layu kam ya kata kam bola le. Dailing ba ka hoan ba ula penpa nakakali bunya ba utau robot ula lap ye u. Teh du kata ti. Ya ban pikir babi ya balik sekiwe kiri mo. Hoan. Happy banda pikir bah namar ba tang na ijing bakla baren. Kalala ban long ka kambian UAE ne wat kiwe kiriru. Hang ni ka rijung ipan ngile sibuan ki kam bakla. Ndai ngilaj met ni jing syadan kuna na ki jing syak penshitam. Tang ba menta te daga jingdan ka artificial intelligence mat ka machine learning lala bantrai buan ki kam bayarap ha ka jing penyat bet ya kaan. Kini kikor kibor ti. Kiai mi thamai bet malakasi mo lam. Hoai ba. Nak long bet thikum ka biological evolution. Tang bah kiri bela kami ya seprang te ka artificial intelligence ba ka machine learning kelas tang bania seprang mo. Kadai kong kata. Ha kiwi kiri pat ki bampat daya seprang tan. Kini gidang dan ha ka kerdan badang sedang. Ha kiri bala rius papan kelas sedang kam haswa. Namar ka dauhi kadai ka jingdan ya ka pisah. Tang ba ngas ngau ba. Kat sapai ka puan mo. Baka sapai lo cikiri baro. Kadan piba ka wei ka jing trai kam jong ka artificial intelligence ka pasung tenat ba ka bala kerteng ka tim show. Kadai ke kata pat ba. Uniu tim udai unong yelek kai rock bi ba pau ba jong ka USA. Teh ke ipat kepala jai uma. Bat uniu tim kan udai ubri uba slur ba. Henry kensan umla asyuk ban yelek kai. Ula kipang ne ba. Ha ka wei ka sngi kat ba udang yelek kai. Ula that sendan. Kani ka jing that kala beteng baro si jing em. Ke mo ka daw baka pulong ibon thai mta. Ki doktor te kila ong ba kadai ka ELS. ELS ke mo kata. ELS te kamud amyotrophic lateral sclerosis. Kabalong kuno mo kata ka jingpang. Ki doktor ki batai ba kadai ka jingbam trikam syuk ki neuron cell ki ba penyai ki doksa ha ka met ki brio. Andalong kumta ti ubri umla syuk mo balai eh. Hoan. Umla syuk ban le ya ki kam ki ba ujulia. Umla wat tang ban penki ya ka ketiru. Kadai ka jingpang ka ba pensitom ba pi. Kata te kala kata wat ki wi jing trai kam bakang san na ka met mo. Hoat kong. Wat ki doksa ba dan bentah ka jing teliat ya ka bamru kim trikam syuk. Kamut bawat ki dok sa jong tuliet kapo bat kiwe ru kim tre kam chup hima. Baro higen mandam. Kamut ba amla asyo mo ban le ke ha kamon la jong. Tang ba tang ka wei ka ba ai jing kermen kalong ba ka ni ka jing pam kam kta e ki nirba. Kamut ba ka bam kandang rung hi ha kamen. Kan uta baju le kai mo. Te se ma shwa ulong ba shat ba khlan ndai kan san kom ta pat mo. Hoat kong. Mentaken san wa ban shania alut ha ki wei. Ki ai bam kuno pan bayu. Ki haban ai no pai plastik melaprung na ka khmut jong u. Hatu dang la ne ba ban kren pat. Ula hi tang ba ka jinjar ban so thu ya ka e ba ukran. Ka sur ru la kala. Ke mo ba ka jing dei ba kata ka jing pang bat ki bang le kerana du menna. Ka artificial intelligence kala la ban yarap bat weng ya ka jing e ba wan ra da ka ELS kan. La danda wai ni ba kata ka jingpang. Ki start science haduk menta te kimpat lap yu dawai na bentangan ni ka jingpang. Henry ka artificial intelligence kalala ban ay ka sur ha utim. Ha kanuru kom mo. Ha kata ka por kala don ka wei ka jing yakop ka bala sedang lingba ka rensan internet. Ki briu ki abu ya ka ni ka jing yakop ban sum da ka bara pedem ha utha. Kila sedang man yakop iwei ka kerteng tim. Tang ba lingba ka ni ka jing yakop layu alum si ibun ka pisah. Ke ipat ba ka bami na kani ka badan ka jing dei butim. Ka Google kala sedang ya ka jing wat benya halur ka jing perthu ya ki babun ki sur ni ka voice modulation. Ka Google kala lumru ya ki nong muna jong ki sur ha ki jing long jing man ba pher. Ya ki ni ki data la ai ha ka core computer bat ka jing yarap ka artificial intelligence ya ka atiar machine learning la pen wandor. Menta ka ni ka machine ka la ban type ya ki kentien ba keren do utem. Kata te kala khamsuk kan ni kemi pa ki bahayin ju utem mo ban so thu e ka bawang. Ada ka dei ka ba type kum ta te. Hatu ka artificial intelligence karon bun ka menta hang ta. Pi imanda uni utem ude celebrity bat upau nam ba USA. Kila don bun ki bashim interview u ha ki por ba pher. Ka kenhun Google kala sedang ya ka jingwat nia da ka bashim lang ya baro kini ki interview ba ulale. Ka artificial intelligence pan kala la ban penwandor ya ka sur jong u. Kadai ka machine learning mo lam balik kan eh. Hoi ba. Hadian bala penyadai ya ka artificial intelligence bat ka voice data la penmi ya ka sur utem lingba ka machine learning.
long mustunat mo. Ka long ka jing kemani kemi pa bani osngo biang sa shisen ni ka sorgo jong uhuan. Hoi kan, kikmi kpa kila su kemen ha du kata ata bani osngo biang ka sor jong u. Hadian slam ba bat ki kmat jong ki kila dap de ki umman. Ka no ka jing sutunat mo ba utte mula yo biang ka sor lejang. Kedan pi sakawai ka basu tanat ha, syapang ka kambala liat ka artificial intelligence. Ke iba kata. Pitem ne amba hakari jongi, kidan kombah nyau kelur ki beriu papang sini. Oh, hoi. Kibun bhai me India ban kiwi giru. Hoi. Naki sau khau kelur ki papang sini ha ka perthai, nyau kelur ki dei tang ha India. Kajing kata ya kabor yo iru kadina kada kajing pang sini om dei lam. Hoi. Ki khot ya ka retinopathy. Kani kawan ra ya kajing mi snam ki khmat bat bun ki beriu ki do ya ka bor yo i. Ti hatu kani ka artificial intelligence kadan bentai ba banyarap kani ka bentapan. Kadan manda. Ya ki data bala lum na ki palat hajar ngut ki brio la scan bat labu ka system ha ka core computer. Ka artificial intelligence ka khmi ya kini ki data bat ka ya ka report ka badai. Kata ti kal erap bah phi ki doktor ban ai ka jing sumar mo. Hoi. Bat halor kini ki report kan. Ki doktor sumar khmat kila lia ya ka jing sumar ban pensange ya ka jing mi snam na ki khmat. Bat bun ba kila yo abyang ya ka bor yo i. Kani te kadi ke ba ai man sim bha phi mo. Hoi kan bandam. Kani ka jing persang kelas dang ningkong ak phang sathia ke India. Kamut ka panang bur ki deta balum. Kata kana yarap ki doktor ban lap gila sumar mo. Kedai ba ata ba pi om pi. He India la ban lum bun pi ki data. Haki ki benta jong ka perthai om da la than ban lum kumba lum ha India. Ti ki company ru na ki kiri ki awan khanang am she India. Hoi. Ki company bahia ki wan sa India ban lum ki ni data. Ka India ti kalai ban pelut bu nak banta ban kam ya kanika artificial intelligence ban yarap ki beriu jong kamo. Ka India menta te kelas dang pi ban kio. Haka jing pelut na ka benta ka artificial intelligence. Khamtam haka kot ka khia haka jing sna dawai karap karyang ka puli puthi mat ki wei de. Ni ngati nga su than rang sha bah ta phi. Tu yang ye di shwa ka sha phi mo. De ka piang pi ka taru. Anjing baba yu keme. Udan untuk mithai de ka pa bang thiet man. Yang ati kong wat ai pi mo dau tau mithai. Haka sharu ai tang khendiat ke sini. Pitieng yo pang sini ne ba. Kam di pi kata tamanga habi ban sumar bala ayat karta te. Wah, habal adan ka artificial intelligence su ban semar ki bapang sini. Ho, ni su thu bakal adan. Tamangim de ban de klama ko re la ka jingko jingkhia am. Paralog nong sngap, katu mentan kalalong kasayan serial Shakala Shai. Haka bangila pensengau cepi ya kebenta basau pusau, kabla ai kerteng ka artificial intelligence bat ki jing syakri patba. Kiblai siem benta hakatu program kilalong iban kersaan karnayor, ilam perang sengi nong put, iri judia renga, i roserin rekar, bat ikrau perkat tangkiu. Ya ka skript la pinbit pinbiang da Dr. Anurag Sharma, Dr. R.S. Yadav, bat Dr. B.K. Tyagi, la penwandur sekaktian kasi dari Richmond Karluki. Paralog nong sengap, hakabai day bat kebenta basau-pusau menta kasengi, ki arteli ki jingkeli kilong kumni. Ka jingkeli beningkong, ya ka jinglap ubana Amerika ban penpau ya ka jingsngau ki kelung lakhot ka ei. Ngan ong biang ya ka jingkeli beningkong sa sisien, ya ka jinglap ubana Amerika ban penpau ya ka jingsngau ki kelung lakhot ka ei. Ka jingkeli ka ba arpat kalong kumni.
Ya u robot bala ban tem ye kisur jingruai kat kum ke jingkwa ki brieu latip kum u ei. Ngan ong biang ye ke jingkeli baar, ya u robot bala ban tem ye kisur jingruai kat kum ke jingkwa ki brieu latip kum u ei. Pila ban pa ki jubab ki jongpi, da ka ba pi chupa di ki SMS shau ni number. Kendai prahan riu lai not, kendai san hinyau not iwei. Ngan ong biang yu number se sisien, kendai prahan riu lai not, kendai san hinyau not iwei. Haba pipa ik jubab ki jongpi, da ken mau ba pinto ru ya ka kerteng bar ka jakasa. Paralok nong sengap, lada pidon kino-kino ki jing kento, lani kino-kino ki jing ai jing mud hakabai day bar kani kesayan serial, pila ban pa di ki SMS shau ni number. Kendai prahan riu lai not, kendai san hinyau not iwei. Katung la pois ke bakut jo kani kesayan serial ka bomenta ka step, kabala wan lam sepi da ka AIR FM jongpi, rengkat ke jinga trilang ke Vigian Prasar Noida, ber ke State Council for Science, Technology and Environment Meghalaya. Kani ke program kelawan sepi na ka AIR FM jongpi.